ngaju thu kam tam ka jing sang samla ya ka ni ka jing thu khana sepang wei u khna ret ubau ong ya ka kimi mei so bhasi lek ten ong ya usim bangan yo ban lek long usakri jang o bat mei ngakular ban trei ban le iki kam baro ba usim un pha yang tang ba mei so bhasi lek bangan yo ya ni ka kam ka kimi ka pe chau khne yu khna ba jaka ko ma me men lek mem le rai em mei wong ngam le rai ya ngin lek ka kimi duk la lek bala lek usim ukli ong minang man shrai masi ho nganang minang ban tongom ho nganang minang ban sarai sentiu ho nganang ban usim bau pek idau khna ui i ya ka man sim pas ngur wadan po jeng u kumta ul ong kong ngap diang yinu khon jong phi ba un long no u sakri jonga na du man takasni deu khna ba kongu u khna ba le iki ba ba khamsan yu ki ong bat ki batha yu bat kata ka jing long jong u ta pen long ye ka sakri haying siem ban sim kabu bat ban pen sitom ban pen tre sitom yauni ukna lo ong baki kambe baro ka tongom de ka jong u hang ta baki pha yu le tongom ban ba la ki bhar om tang at likitin sao likitin wasna hakadur jong ratam lanik to ka kho ka ba la bu ka met bat sao likitin shani sao shani u ba ha ka terpeng jong u kat dang ya kisni ni ula kalong usamla baklan bat baksa don nangiru ki store bang sutanat ban kilomet ban pen ksa adi ngilai cek ki jim ki don ki jingra ki jingtan ban pen ksa bat ban pen klan ye ka met ka jongi uni khna naran kam le sata tang da kata ka exercise baule man ka step man ka sngi haka jing tangom ka pen biang yu baun long khna baksa bat baklan bat la ai kerteng yau tahu khna u egnar namar baka met jungu ki ksa ki jungu ka jing kum kanar ki ong yu u egnar bat kadang ya kirta u egnar ulanang bhabriu o usnyu bakdor itnat ki ngap basau hany kiktin bau kren barbor lo kiktin basung thiang mau deu riu ba im haging sorit bat bom kwa ban pin mong yenu lai na kindong don I wei pat ba pe siar yu bai ta I dei I khun samla kin thei jong pa im ini samla kin thei ila pe yabi bat ila ibha samla yau egnar henrei imnuat man pen pau mau deu shikri bat la dei ka por bau sim un pe tho ye ka khun jango wala pen bana kaleng kari jango bakino ki bakwa ban shong kurem baka khun hei babhabriu jango kin wan ban penlong ban ye simanta hakata kajing lempat bat no bat job bat bala ban pen kelanlut ya baro uta udai us persakuren jong sim oh ki ratba ki basirkai kle lek syakata kajing ya kun ban yo ya tho ya ka kun sim u ei na te shanu phi unila ban lek kumta usipek mabeu nong tre usipek ban pen biang ya kata kajing ya le kai jong kita kirat pa lasdang kajing ya le kai lasdang banyak ki hostage arngot lai lempat ubarem lara ano bajob unang yeng lawan sa way hadin way pat bat kadu ong ta kajing tu kana la yeng way urat ba ubaka jingjong jong u lesi kala long koma henriu pro
tăng kiti kisien riati lesi kat kini kiti jonga wei baro ki pej shauta ki ong dei uni umang salong upasakurim menu bala banyele ya uni ton de persyang kilej untuk usul lembub dekat kepok kilak kelon non weiru bala banyele habak kadu don syuk banut ban kiu hangta hak stage banyak kon nyau tau raba mar ba unang penyaj unyau uno ledadon manu kwa banwan banang yele yau ni raba ngan nyau hapok laisin ki wala da lakut laisin mu ni unlong sakurem dang don manu wei jar don manu ga kwa ya kursim ar jar don manu kepadang kwa man ya tho kursim manwan man ya lempat uni raba hamat ong lai cai kinti u ignar stage hey wong marhaman sim idonte itai jing sungu i tama menut pen pau hang ni kamat chalan shop hotel rat ba ngalek dah mare poi oh larisa pai ba oh dang don to latit baje tang trat yakan uni jayan perkat uni te buat uni wasu sim nang ni boran ksi indrai kiksa tang mar pen kiksa blak betul keti jong rat ba untuk urat nang ni mulen tau usiat chatei indrai urat ba te urat ba Pedang sipang kajinya kun u eignar dan borsyo. Baru tahu jayan usim yu eignar urak sejrong usat sedong. Namar ngelajop urak stay. Bat hagal kepor ulempat siik yu eignar. Uyu dak kejat hakas sedem jong eignar. Manu badang don. Ale hangta unong nhiều lai xiên ấy bây giờ cả khun xiêm nang tên là rinsan bạc sông cả lạ mu pancu ngap jar cả kinh tế cả mình xiêm cả por hama ban kot lai xiên cả jing nhiều ban pin mana bau jayan lajap cả khun xiêm cả yang jaj đăng tay công ấy na love is strength. Ainar kejengit kelong kabor. Kom bapar koren uainar jaj kata kapor. Tau jayan sulengok kom tu. Sim so ainar nang ni sengkai tak di sate sin stay. Kruru stay tang silempat nama boy he bojrong kebing. Lam lak hisu he wei akmat ar lai sim ya ketika mon ainar joj ra kabor jong kajing ien